wei u hati khlaw ula thia yam ha ka wei ka khlaw ka badan ha kat saung men ha ka than berni han men ta ka sngi ha ka bala suba ba uni u hati khlaw ula yam na ka jing sha ban ha sainar ka bording ilektrik katanat wildlife tang maria yo jingtep kala pha ya u officer ha ka ba ha ka jingalam rain forest officer uba lening walang kila hiar shakate ka khlaw ban pelong ka jing token ban ha ka ni ka jing le juram la lap shisha ba utei u hati khlaw ula yap no ha ka ba la suba jur ba kala bande na ka jing sha ban ha ka boarding electric लाइन के नीचे